Mentakas nge perlong ngan man rak sepi ka kubor. Kurup ka Iran ya arteli ki jahat balet poi sya ka duriau jongka tungin ya sengap. Arteli ki jahat ki balasya tumbor ha ka duriau ka bahap hapo ka jing kmi jong kisipai Parliamentary Revolutionary Guard jong ka Iran. Menta kila syara sya Iran naka benta ka jing tokit bat ka jing wat benya jong ka jing penken ya ki jing perking jong ka Iran. Kita ki jahat ki bala itu da ka Iran. Kilong ka MSC Francisca bat ka Ipominodes. Kane kalong hadin baka US khammen syuaru kalau dap kurup don bor ya artli ki jahat jong ka Iran. Namar ba ka jinga keran wan sanga yasiat kade benlong hapo kanong ba Islamabad jong ka Pakistan. Kumta katanat sipai duriau jong ka IRGC kalau ong ba kino ki jing pentut ya ka jinglong jingman pat ka jing singan ha ka duriau Strait of Hormuz on Kenbet badai ka jing pen ken kendon naga benta ka Iran. Sipai Revolutionary Guard kikiran sepang ka jing sludor bat jing siu ya ka transit ban pentrikam haki jahat bat kiong ba kino ki jing lenti kadai benlong ha ka jing trilang bat ki ong ka kubor jong ka tenat pathai kubor AI Jezara kamben shua artli kiling kilasa set ha ka Strait of Hormuz bat ka IRGC kalau ong bakala kurup artli kiling kibapen ken ya an katanat rekam jong ka United Kingdom Maritime Trade Operation UKMTO jong kisipai jong koribilan kaya thu ba kisipai jong ka Iran kilahir thma ya ke jahat kit mar banding kong ha ka lenti ha ka por nyo san pusan beje men step kapala penjulor ya ka te ke jahat kublai shibun.